kan ni lah ya dong bagi sutrat sebun menong ba Home Minister ba Honorable Home Minister Deputy CM ba tensong lo ong ba deban pyntreikam ni gani ai ngidok kam pyntreikam tamai gani ga ai nak kwa syu ban at kediat ban ong ru baladangi ai bor yaki Rangbah Shnong igede Rangbah Shnong ba banum nur bon gi bon sa hagi homestay ni ki hotel ba haba ga do Shnong tadi bon sa wai ada gede bon sa wai si benai si snem halu ga nadu ga sihi bagi wan la de ban dar kande belong ke compulsory registration haga juga poru haga Rangbah Shnong bat ban pentip ru ya ka nearest police station ka bahap apo jong kata ka jaka ke baki wan kata ka giwan kita ki briu ban chong ban sa la ni bon manrung Shnong chaganu ka duga Shnong ka bahap apo kane ka puat usam juga megalia gitu kembang kapau mendapat kani ka MRSSA ka pyntreikam tang hang ni hapo Rangbah Shnong rahi kuwi pat ki di distrik dang kampat don kata kising pyntreikam biya kani tadi pyntreikam habro oi ka state megalia hi bro oi nong ye pi ba kum siki border area lele ki brio ki ba kwa ki ba don nging thumu ko bas new la ka dong kom perkhat e jumki labanwan na ga dur kum ki nong tre kum ki dong bela la ne kum ki industrialist la ne kum gunu businessman tikirung siki border ke jongi ki pangkalalong ka temp de ka pelong la klaban pangkalalong ban ke jingma ti dim ka daw ngi de ban om tang bagan long tang hasor tani tang hasulong de ban long le ha khamtam le siki nong dong khamtam le ki bade ki border state